Kajimpule na kakita po Daniel kanong kabasan, kadakod iway hadu Andrew, katlay do katsaw, kat Andrew hadu kat anyo, bat arpulay hadu arpufra. Haba ubel shasar ulalok siyem, ulakot smubha shi hajar hun kibakraw batri, shagaway kajing kaway bakraw, bat uladiwan ringkat batki. Kadba kidang yapenya kadi ubel shasar, laay hukum wanwanra ya ki kuri ksiar kuri rupa ki baukpa jungu Nebukadnezar ula kuruk na ka temple ha Jerusalem. Usim ula pa wanra ya ki khnangwa wa ki bakraw batri jongu kitna jongu bat kitna clear jongu kindu yadi daki. Markumta la wanra ya kita ki kuri ksiar bat kita baro kila yadi daki. Kila yadi ya kawan, bad kila yaro ya kiblay kiba da kaksiar, da karupa, da karnong, da unar, da uding, bad da umaw. Kensan lapaw kaktibriw, bad kalasdang matho halor kakenro, jong kaying dulan, hamar kajaka mapalang jingshay na kishara. Usim ulala banyui yagata kakti kadba kadang tho. Ulathang yongan ban ula shepting hadu ba da kerbe ki khosiu. Ya udanya la pendrong marmar hakmat usim ula ong haung. Dei mapi udaniel ueina ki koi diju ya uba ukpa jonga ula wanyalam na juda. Ngala yosno hana pidon ya gaminsim jongki play badba pilong ubapna ban ubadan ka jing shempang bad ka jingstan. Ngala yosno dang mentan ba pinang ban shem ya ki jingmut bari bad ban batay ya ki jing maya. Lada pinang ban pule ya kade ka jintho bad ban yathu hanga kamon ayu Ansapen riam yapi da ki jains yim pasaw senyang ansapen deng yapi da kenjri kaburom saudong urendang jongpi palpin sayo kagardan kabalai ha kahima udanyal ula juba annai ki jinais mubha jongpi do a yaki ha ueire ue henry ngan pule na kabenta usim kenrat yakata kabaratho Pangan yathu hau ayu gamon. Pila yeng persha ya utrai kabaneng, bat pila pa wanra ya ki kuri bala kurub na ka temple. Mapi ki bakraw batri jompi, kitnga jompi bat kitnga clear jompi, kila yadi wan sadhai da kine, bat pila yaro ya ki blay, ki badakak siar ka rupa karnong, unar uding bat umaw, Ya kita kiblay kiba om yoi ni yosmo netip ruem. Henry pinburam ya uta ublay bapinyat ya kajing jompi bad ya ka ba pile. Na kani ka daw ublay ulapha ya kakti bantho ya kine kiktin. Kata ka ba ratho kadey kane. Mene tekel bad parcel. Tekani ka jingmon jong kata mene ublay ulanyo ya kisni jong kahima jongki bad ula penkot yaka. Tekel ya pi latho ha katarajur bad la shem ba pisting Parsin ya kahima jongpi lapya bad la ay ha ki med bad ki persha. Kaktiyan jong utray. Kasam na ka kitab Daniel klenong kabalay kadakod Andrew po hadu Andrew po hinyo. Do kirku ya utray pi kasni bad ugnay, do yaro pendon purom ya junong. Do kirku ya utray pi kiklur jong kabaneng, do yaro pendon purom ya junong. Do kirku ya utray pi uslab bad ka baro, do yaro pendon purom ya junong. Do kirku ya utray pi kilir baro, do yaro pendon burom ya junong. Do kirku ya utray goding bad go jingshen, do yaro pendon burom ya junong.
doger khu ya utrai ko jing kriat dai tha bat ko jing ship tarha to ya ro pendon muram ya u junom ka gospel kat kum ulukas bukhud lanong ka ar howei kar khot khat ar hadu khat khandai shwaban ja kine ki ei kin kem yapi pat kin de ben ye kho yapi da ka ba id ha ki sinakok pat ki phatok da ka ba patom sha ki sim bat ki lan nama ka kerteng jonga ya ka ne ka kerteng phin yo ka bu ban yang sakhi menta to ko jingbon ban om khuslai lupa kum no phen yada yarade naba nga ngan sa ai happy ki tien bat ka jingstan ki ba ki nokshun jongki kin om la ban ya ai reng ne ban pen ya nya ya phi an sa ai ti da la ki mi ki pa da ki henmen ki para ki kur ki jai bat ki lok ki jor jongki bat kin pen ya ka to ka ne ngot na phi baro kin isi ya phi namar jonga henry what way nuclear jongki un om du a to ya sha ta kum ne phin pen em ya la de ka gospel jong utrai